ngai ngu email blek pa chui ubahap neng namar melong blek babha am don shu kuma me melong marwai batan ko hak man yo ka chin ro ngawan man ai ka puram sheme namar me e ka shakri ka jong me mi e kita ki ba me kan ko pa ba chunga ai ka ni ka jing duwai atrai kan kan long kita ba ro ki ba hok me ai pa ba ro in yo ka ju ka do anon ka mela ai ka shakri ka jong me na ba ha ka ni ka sngi ngawan ban duwai kerpang na ka benta kita ki nong shon ki jonga ki ba shon ni ka shakri ka jong me klam daw ngawan pa ban duwai kerpang na ka benta ka jong ki ha ka ni ka sngi ho oj pa ngam ju duwai na ka benta ki nong shon ki jonga ha ka ni ka rukom han renga ju duwai ha ki wei pat ki rukom han re menta ka sngi atrai kanan ai be ni ka jing duwai ka shakri ka jong me kan long ka palap tiang hun mat jong me pakan long ru ka jing kur khui ki nong shon ki jonga da shisha kan ko pa ba chunga na du 8,000 khat lai atrai kanan mela kren bat mela yai kren me yai kren me yai kren bat me dang yai kren ru kan ko pa me ong kan ko pa ka shakri ka jong me ba kino ki ba kur khu ya phangan kur khu shisha ki ba kino ki ba tim ya phangan da tim shisha ki bat gala yu i kan ko pa ba chunga ba kita ki ba shuan shon ni ngak lam daw ki ba tim ni ngak lam daw ki ju ha pa ga jing tim ki ba bon chat ha ki jing ki ba bon chat han re jisu ba chunga ha ka ni ka sngi ngawan ban du wai khmat chome ai ba kanam long shu kum ta kan ko pa ba chunga na ba ngayo i kan ko pa ba chunga ba ka wan shisha ka jing tim mi ka ta ki ba tim mi ka shakri ka jong me harange tho hak khmat chome de ka man sim ka ba shisha bat ka do not ka ba shisha ba ngam don jing kmen da le ru em kan ko pa ba chunga haba ki nong shon ki jonga ki ha bha ki jing jar ki ba bon jat kan ko pa ba chunga han renga khuslai pa haba ki jinjar ma ki kan ko pa na ba mi i ga donut ka jong ka shakri ka jong me ba nga i ya ba ro atrai kanan na ba me long ka jing i ba ka shakri ka jong me ru haba la shon shap do man sim ba kho jong me kala dap ta ka jing i wat i ki ta ki les niwinga kan ko pa ba chunga ho oj la ngam don ka jing ya dei atrai kana ha ka do atrai kanan na ba om shim la khai nga na ka ju ka po ka me ka jonga han re de shisha atrai kana ki long ki jing thao ki ba ko dor ki jong me ki ba mela thao ka ti blai ka ba khoj ka baran bor ka jong me da shisha mela pursa do ju um sim atrai kana ha po jong ki namar ka tanga i pai ki jing thao ki jong me atrai kanan la ka de ka kor ka chat ka jonga atrai kra ha ka do la ka de ka kor ka chat ha um sim atrai kanan o nga i ken ko pa ba ngai ki ba shoni nga ba om dan jing kmen nga ha ba nga yo i ba ki ngat ha ba ki jing ba ki jing le namar ka tanga du wai ma chome atrai kra ba na do man ta gasngi atrai kanan to plat no ye ka ne ka ba me jule atrai kanan ngam koman ya me kan ko pa ba chunga ngam hukum ya me kan ko pa ba chunga renga syukur pat red atrai kraba menam tim shu ikinong shuon ki jonga da le ru em han renga duwai kan ko pa ba chunga ba men shu pen kendo ha ka do not ka jongki men shu kren ha po jongki atrai kraba ka shakri ka jong me kam de ka ba shu shakri ya me tang na ka shintor atrai kra renga shakri ya me de kamen sim ka ba shisha bat ka do not ka ba shisha kan ko pa ba chunga ba amdan ka jing syukur ha ka shakri ka jong me kan ko pa ba chunga nama ladang ala yalap ka gospel ka jong me kan ko pa ba chunga ladang ala hikai ki kan ko pa ba chunga teng teng ki sngo persya atrai kana de ka ka ba kille atrai kana na ba kimpat sngo tho te ko pa ba chunga Harai om banga penram lane banga bisyar atrai kanan. Harai nga hikai kat bakam kak chen ka bakot ka jom ka ba mehi mehi kai nga bangan hikai ki wai kan ko pa ba chunga. Teng teng kila shusho ni ka shakri ka jom klam daw. Harai trai wat thau ya ki da ba ki ru kim don ta pa ka jing sngo tho. Ba kin ta la sngo tho atrai kanan. Kin jin da la ka shakri ka jom kan ko pa ba chunga. Harenga dan ka jinga atrai kanan
Bakim dan ni gajing snow tho namar kata kila show ni ka shakri ka jome kram down namar kata am dan ching kman nya nga bang yo I baki ha ba kano gajing ko pa namar kata wat tempa ki re to pen I pa to pen pa ki to pen kendo apa jongki baka shakri ka jome kam show ni ki kam isi ya ki kam ben ya ki hanre ka shu ya tho e gajing hisha kan ko pa ba e chunga Able be junga waju tempai ki am la sha pa bangan yo I be tem ye ki nak bata jonga hare kano ngam su kuban la da ben kur khu ye ki nak bata jonga able be junga kur khu pa ye ki nong shon ki jonga hirap ko pa ye ki bagi nom long kita ki breu atra ki ba wadong wadaw ki ba kwa ban ya mai ban ya nia chisu ba koron junga kur khu pa ye ki ai ki jingmut ki jongi ki long ki ba khon ai pa kinem ka chingem ka papan sngo hai me atrai kra dia rab ye ki pa kur khu ye ki ai bari ki atrai kra bekin snap kin shash ko yo man sim ba kho jo me ai bari ki bekin puli ka chen ba kho ka jo me ai bari ki bekin nang man wai ai bari ki bekin nang man duai ai bari ki bekin nang man keu chi ye ka ba khoi ka ba kan tang ai bari ki atrai kra bekin nam pe ji ke ki bam te ka mobile ka jongki kan ko pa ba e chunga na ba kin yo ka chimot ka ba khon ha ba don ki ba hi kai ha ba don ki ba sneng kin don yu man sem jo ka ding man jo ka ding sngo ba dang don ki no hi kai tiom ba kin kran da ki kten ki ba chabho ki ba chaklia namar bon sen ki kten ki jongki ki pen long ka ching riam ye ki bon sen atra kana ke baro ki ba wan cha ka jim ka jongki namar ka kten ka jongki kalong ka banap atrai kadan kum ka wailam kalong ka bathar kubusya atrai kadan namar ka tanga duai to isnay ki bakin kalana ka bamod isnay pa ki tang bakin kala ka bamod ma pa ki wathau pa ki nam ta ka shakri ka jome shisha pa kilong ki ching thau ki ba yen ki ba kordor ka jome Hisen menar ngaru kala lang kawai ke nong papa. Hare namar ka cing duai jong no re jong do pa. Bangalong kum ne ka bangalong namar ka tanga duai pa dam ta jong ki kur ku pa ki wana me no ki. Ho ngam dan cing keman ba bakin dia jinjare empa ngam dan cing keman. Hare ngas ngok keman. Ngas ngok keman lada ki ye me. Ngak keman pa lada me kur ku ye ki. Try nga kwa pala bakari kasi ka jongi. Kung bajuang bakari kasi ka di kari kasi ka batebreo tablay. Nga kwa baro kan siya kriye me. Mamanri kan dong kari kasi ka jongi. Maman kurkupay kari kasi ka jongi. Maman yadak ang kwa pabe chunga kari kasi ka jongi. Mamela kren na kakita ching perpawa try kran. Wada shisha try kran man rikan dawan sumar man yadapa hakas ngi jo jing jinjar kumta nam dan kai ka bala ba yele persyai kari khasi ga jogi tadangi nang ba ye iwe ken ko pa ba e chuga tadangi nang ba ye wadi ka be sho ni ngi ken ko pa tadangi war ka jing bhai ki nong shon ki jongi hagan pa ka jinget babin kerku kerpang ker khasi ga jongi hai pa ga don ka jing kle nam ta ga ri ba ga japan riu aji su ba ko ro chunga ka shakri ga jome kamla atrai krat ban ya rap da ka do galanti ka ri khasi ga jongi hare da ga jing duai ngala kan pa ban ya rap pa ngala da ga jing duai atrai krat ban long ko wei kan ko pa be chunga namar ka ta to sei shi bon pa kinong duai to sei shi bon ki kristan ki ba shisha ki ba nang ban ya iwe ki ba nang ban ker khu ki ba tem ki bat ka ching ker khu kan long kan ko pa ba ye chunga ha ga ri khasi ka jongi try snow ga jing duai ka shakri ka chome la ka long ka balang kot e hare to kur khu pa ka bo tik sang ti ba ko ki chome chi su hallelujah amen ba amen